Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Tublay pi baru kinigilong ki khubor bam tagasni. Kador bash nong renja klo yo priang ka kali kit nyut ban yo penkit iki jabo naga yo renja ban naga shnong ya kabala ai do chief executive member ki HADC uba penya singswim ne kasni ningkong. Kumta klem debat tani kapur. Hakapur ba ilong siyam mi janboro ki konstituensi jong ki bahaba po ka jingpet jingkmi mai komisi yang ilala ban penyo ya ka trok kenyut ki babun bun si pin sulingo balai ka district council menta kala ban ajing irap wat hakabai de ki kali kenyut lani ka penbanai ki scheme ki bapher hakabai de bat ka solid waste management kadaw kalong ba hadin ba ngi ki MDC hangtai nilayo ekalat banyatai banyakren shibun ni kimat kiba kongsan hakabai de ba ka khui ka subahang ni po ri khasi ka jungi nilala ru banwanra ekaway ka an nilapas si ka bill ya ka bangitip kum ka solid waste management bill abu ya ka thong ba kini ki jakayo ki jakapai ba kishnong yin yo banyarap limba kini ki scheme of hair wat ngi ka dis council ngi don ya kini ka 15 finance commission grant na ka tight grant ngi ai ya kum kini ki project let's say ki wepat kishnong hang ni po nong tmai pelun ki badang dankam ngi kentu ngi kerpat bapin ai ki application ki jongpi ya ka bangin sale ya ka badankam bat na kalyang jungi sai sien ngaso ban pinken maru ban na kalyang jungi kum ka district council ngim shim laklet ya ka dor bar shnong renja dang shen ngi la yo ban ai ka wok ada ban penhe leni ban shnabha ya ka ying dor bar ka bashpolak bat ni suthu ka juk menta perthai menta ka barem dor tengim la ban pendap tang di tai shpolak bat na kalyang jungi ka khasil Satomas district council ngin ai sa kumba ar pulak namta ban pendap ya ka ni ying dor bar ngashkwa ban ya thuru banalor ki kam ki babun ki bangiwanra hangtai po dis council ki mat ki bakongsan ban thau an ban yada yang ayapi ya kishnong ki thau nilawan ra ru ya kawai ka agenda kamat ka bill ka badan kam ha ka bangi khot da ilaka administration of ilaka